kublay phi ki paralog ki baju kershan bat ki baju pet ye ki khubor ki bami nakaslam jong shilong mel kurwo ka tiar ka jongi kumbang ite pa iba kasamoy jong kata kabangin jit kita kinong mikmat syakaying dorbar thau an ka Khasi Hills Autonomous District Council bajong ka Jainte Hills Autonomous District Council kalade hakani kapor barsatang katu katne tayo la banong ba kan sapoi no ta kapor ka ba ngin thep yela ka vote ka jungi bangin jet kita kinong mikmat ki banle mikmat hakini ki artli ki ing dorbar thau an kata ha Khasi Hills Autonomous District Council but kumju ha Jainte Hills Autonomous District Council tepai ba ngitip ka khubor election ladang songsit susu habangi saki habaro keleng kari khasi jaintia kaba lesi upai ba ngi ki pai ba ngidang ya pensong nong rim bat ngidang lesi ngidang pej perman lani bishar benia ya kita ki simpa simsong ki ba mi benia aireng hakane ka election MDC ke ba menta nagamta ka samoy wa rajar arpsan hadu wa rajar arp khandai tepai ba hakane ka por ngidon bat way nagi kertong bani aireng hakane ka election MDC ke bamenta na umsning constituency kata naka party United Democratic Party hakane ka por ita idei iba edi kharbani teba edi kublai shibun ya kapor kaba koridor ka jongpi kaba pipelai ba finishong bani kran bat ni ikatu kat ni kiman habai dei bat kane ka election MDC ke bamenta but ba edi hakabaning kong ngikwa hi bantip na phi kumba ngitip ba menswa pidei wei ni kinong yalam sang bhalang kabale se ladaki bun teli kisnam ba piladon ki sang bhalang te nadu menu bat kumnu hijet ban poi syakane ka jeli jongka politics khendiat phila ban batai to khubli ba shan mo ka channel jongpi te ke jing ke li jongpi sung tanat ni don kat lang ba phiwan agani ka singi ke ban don kata kanong rem ka ba phinya kwa mantip ayu ko ba nga kong kandidat na kayu dipi ngadon ban ong so phla nglabat sibun tuli bat bun snem hakakam seng balang nadu ba lami hi syaka perthei in ong no mo lami hi na kaseng balang man syakri pa ba mun isdang na kaseng balang mlalen ya kata te hendrei ka sulong ban adien bangilaya manila syakri aga kerdan useng balang te nglatri sibun aga them riboy nglatri sibun aga them wat aga sti di bro ko we ka bangila judan benta te ngila jumat sibun aga bedei useng balang ya kata ka jingtre ban syakri pa ba la jumat sibun ko jing ki ba pa ba kilami tingla juya na ko por shopor phi kum pa phi hiru phlai tip pa ba ru klai kerkom tri ki seng bhalang kumnu ha abaka sorkar kambiang lane kanu ka lane ka district council ki wanra ki an ki bambiang ni haban mi be syakmat bani halla baki dei banwara ki an ki babiang lada kile bakla ngi haban persya dei ka pap balai pa nga sa poino sya kam politics kalong ba habakut he ni pet long ni don kam he banyo ki an ki babiang ni don kam hi mangila hi ban thau ye ki an ki babiang ban yada ya ka jaj ma deu jungi nim sula than ni don kam hoi kat kadang dei ka por kum seng balang hi hap hi ban hala andrei kata ka jing hala jungi ladang ngimyo pat ye ki brio ki babiang lani ki bala ban yetre ki bala ban sutho ye ki jing jong ki pajba ki jing jong ki seng balang ni don kam hi ban don hapo ka district council lamang asngo ka district council ka di kata ka wei kalat bat ka ba kala ba ban yada ya ka jaj ma deu jungi kadang isim bangi ya ka jaj berdua kumur kedi district council ka badon kam bangin di bandon banwara kita ki an bane dai ka jaj berdua ni te kumba ngila ju asngo ba menswa haki por ba menswa ro laju persang ban mi madan ban mi samadan ban ya aireng haka election handrei phiran din no pan thrai ke igadao musuh pelai kata mo ngila don sya ka por ka ba ngila don ka party ka por bang ngila don ka party UDP lani ngapat don tu ka poru ndrei
ngadon kata kathong ka banga kwa ban mi man syakri pa ba namar ngi laju syakri pa ba kat ka bala ban le ringas kidon ni ta ka kathong ko jonga ka banga kwa ban syakri tahdien ka bangila don pat ka parti pi bangia kersan ding hab don hi hangnu kemut ki baro kitip yang ating ngadon be ka parti UDP ni judon hi ka parti UDP be ila ka parti kumboki ong giwei mo lada ki ong ka parti UDP kamlong shu ne kumdon don re di kamram jonga parti kamlong te di kamram jonga bantri bhai parti nanti di kita daong nai ne parti UDP tinggal jupan hi laju persang hi ban yo kumnu beki di ban ailat ani ngapen sko sik bor balor banga kwa ban yeng ni ban mi nam taban sekri pa ba ni le se yo kapat de kapur ka biang deki bor ki balor ki pa ibet yang ban ai jadi taka daw ngampat dakwa than bangan ya kini nani ngakwa hi ba min ya teli ka parti bagi laban yo e kathong jadi taka daw dakwa than lada kapur hi kapat biang yang ini ka unda adi kapur ka biang te trai ngan sayo lat hi ta ki jadi ka i ka ba ka jing i jonga Teba edi ngijuyo sngoru ki donru ki ba kentho lani ba kenno yepi naki lese ki la banlong naki riu pai ba lani naki katu kat ni ba ki ong ba ki don shibon ki daw ki ba ye kendu bot phi haki liang ki kam pai ba lani haki nunu ki panta thrai phi don yu ban pan sha lor kane kani ki kani ta kam don jinga ngam so phala pe abang phi trei hi na manta kam pai ba ki bon ki daw bang ni tung ko so phala e kani ka jing kan tho jing ki brio ka jing dai ta ka jing kan tho le se ka dang da ai man siam yang shu shu bang dang la menteri bha shu shu ka kam mar kata ka jing kan tho ngam ben mo ting ting don ki ba yu i hakno kono ka liang ngam tipi nomor ba ka i ka kam ka banga trei ro wat il ding asu ko blade e ni le se ka penmong yunu reno de ka kam ka i banga trei nga persangkat bala ban pen bha ka sangkat bala ban yarap igab di ban yarap nomor kani ka kam ben ka kam kan tho ngam rasu plasho aba syakri upat ba te kemut ka jing kan tho ka bobon pat ki bayeng hasem la jong ru kidang pun ki ban kan tho no indri kedi kamram ju pikum mong yalam hemi ban sam kita ya chakman aba pi wat kita ki ba ben ki ba kho ye piru ben smok thu ye ki la pi os ngo pen i ke egalenti ki budi ban ya mar ka jong nong brio nga ngadi barang duna aba dang duna te kemut kindon hi kita ki daw ba ndri ti kadi tang ka we ka ba phiap ban pen bet ke jong smo junga ngiam ban pen bet ke namar kani ka jing ben jing kho om so phla wan undong pen im bawan syangi syaksla perthai ban siu spa yang iru dang sya hala ban kawang mau dang sya sa nar pna sangi lite ka jing kan tho ba bon ke ndri ngim so ye pan ya ki kita jing kan tho jung ki kat kidang kan tho kamut kidang ai bor yang pangala menteri bha shu shu ban ki bangala ban le ya ki ru ngan le ka ba bha kam ni bangan siu kliang da bas ni ki ben yang andai kan siu ka ba bha marba ki ka bangi kwa nam ta ka jing kala kumnong in wara ai jing kala ka ba bha kumnong ela man lum ban lang ya ka jing tali jo ka jai ba riu jung ta ka jing ya linti jong phi kum kertong haki ni ki sngi ki banai pala ya hatu fidon em ka jingkerman ba phin poi sha ka thong namar kum ma kalong ba ka parti ka ba phiyang ma phi na ka UDP ni ju asmo ha kini ki sngi ki snam ki ba le kini ki khndiat sngi ba ki pai ba ki khnyum lani ki kan tho bon tharai ki ong ba kadong ka jingkernor ong ba ka UDP ka shet yu pai ba ka shet ka lai pai ba kum nem tai tharai le se ka la bande na ka daw ka jingli ajing kershan ne ka sarkar ne kum no ne fidon iban pan sha halor ka ne ngim num so phla ya ka tamu ki ka baka taka parti jungi la da ki bon ki jing kan tho mo la bon tlik snam te parti UDP la syakri la ding ong ka parti ke berani adu menta bakal abun snam ka di ke parti UDP buat HSPDP ini kita ki parti ki bla rema kila ban ben kila ban kho ndri ban rat ki phim la jadi ta daw kani ke parti kelas lem shibun ki jingken tho kan mi ndri ngasmo ba shibun ru kani ke parti kala le nam ta jaj ben riu mong ba kham le ye shibun kala le nam ta jaj ben riu jong kari khasi jongi jadi ta daw um dasmu ye thane ta ka jing kan tho ki riu ndri ke bab ke ke pat ke kamram ke jonga kan long ba ngah ban le bat pen i ban tri khamba shu shu ba ki pai ba ninyo ka jing shania no pai ba
kata ka jing ong ba let's say kumba ya kumba pi ong pi mo let's say mangi kersian kai parti UDP ka kersian bat kani ka parti NPP parti bani senrop lang bani form government ngas ngo baru ki parti try ba ke yang te ki akwa iban form yo government la da pim don ha government kum no pila ban sekri ki ba no pin la ban wara ki jing ang nu jing ba ha ngam ong e bla de ngidon kaliang persya ro hoy den re ha ngidon ha government ngatai no parti ro habo we job te try unya wat priwe bani yo ban form yo government saplos nakata ka parti ka bot ka government ame clear he sen persen na por hi kadi ka parti senrop lang ba ha jadi ta kada habayo kiwei ti haben hi ong try ba ba kali sno ik parti bom ta kila sno ik parti ndai ngam don ni iban ong kita asmo parti bor khoi kidi kijo he ni parti te kadi ta ong no kadi ta ka uniform bor parti ka ju ndai ban pen khlanya ka parti ka shong hi brio bat ki brio ki trai kam lada kita kini lam ki trai hok sisa ajin kala kin mara lada pidon ha ko bentan ndai ngasmo ya kata hi te trai ngam das ngo pelatan ya kata abo baru hi bangele tingi kwa hi ban form ya government bala man sensyar khamba su ba hakan ti ku bedai Hakani ke election ka ba manta tharai kat kum ka jing I ka jong pi ka jing ya nanti kum kortong tharai batnu tharai ka jing ya khun ka ba pi kan du te ya kata te ba shan te ban ong ya kata te sung sim jing e hi mangan bisyar le mi tai parti jong ki wei ba no ngan ya khun te ngam te ba manta ki start ba te manta ka long ba ngaru ho bangele tengan an ong ba ngai ba khlan ki wir ki ele kin maki hi baklan te bangan bisyar kita teng long kam don hi kalenti nga asmo bi baro ki parti hi ki persang ban tre ba ki pen pahuis pa ba ai kano kata ka ba kinwan sa kathong ten ri habukut hi ka syong pa ba yunu mon namar man tao pa ba layo aban bisyar ban pe na du kli do ko jat yanu unje ki bakum no unje bat kino ki bla jutre bat kino ki mampan jutre kino ki bla no senyang bat kino bom do senyang pa ba la adaptive lot menta ula di i te menta ka syong pagi pa ba ka mon ki pa ba ngim la te ban penbor ki menta namar ni dang keren ya kata kiju ki breu la dang ki ui namar pi tang ka kam ke politik ngim la te ban khang ki ba kim la su bani di sya bot NPP kim la su bani di sya ba ke VPP kim la su bani di sya ba kongres ha ki alum ki lang ki lek ki wan ten re ka buat pat ki tip tu pat he ban ai jadi kita kadau menang su te ban bisyar menta galade kan mereka ka banga ngala persang bantre ngala persang ban pan ke jing kersian bangan long usyakri nam tau pa iba amdi bangan long kan rat ndre ngapan ban long usyakri te kasyong pa iba do ai te ka bentay yang ate le se kasyong hu ke ka mon ku u ban chi ndre ha ai ro ngan persang at bala bantre ban aisha te ka jing syakri ba nam tau pa iba te ka jing I jong pi ka jing pher ka election ki ba mensua bat ka ba menta hatu ko mangi ju I hile ki election ki bang sudap dang shen lani ki bang sudap khandiat snam I ba ki jukran ba kata ka pisa ka trikam ba te hatu pi I kumno ka jing pher tharai hatu ka pisa ka trikam sisa lani la abnong ka de ka bodon kam ne kumno ha ka election pi kumno ka jing pher na tingong ngim la lai boro hi ubriu la pi ong sak kan no ru ka ni ya ni yang tra ki pisang don kam bai te bangas mo baka akani ka kam election ru ka pisang don kam nam ta bangin let inwan nam ta ka bam kadi nam ta ka bayu umpnyang ni don kam sibun ki bangi don kam nam ta ki don kam ka bat penbiang ya kor kom let kom wan ka ni election andai ngo nga kam sno dei pan ka bangin pendon kam pisa da ka bathiet ya ka bo ngapa ngasmo kata bangin ni pan sno dei bata bangin pendon kam da ka bangi kro da ka pisa ban thiet yo pa iba I teng ngimla ban sukono than tong yo pa iba I ka jing sneu ko di hi nangi kinong mi khaman ki bangi kwa bani le ka election nomor nga habang kwa ban yo bot tumut nga thok mo syukur chat pi jai pa iba man yo bot thong sa da ka pisa ro te bali pin kono yo pa iba habai pi ai te thiet pa iba bakala ba pli ha hak ngoro ki bri don kami ka pisa ka sulong pat menta kum kinong elam naikin pan penbe pa iba la da thiet ka pisa pan nga karpar hero ya ki pa iba tupet ya
tu jit hi ya ke ke pidi ban sngo phim di ban shim ka pisa kum ki wi ki ong shim ka pisa nang tu shim ka pisa nang tu shim ka pisa nang tu sathep shata tikani ngam pen ngam dum pen shlur ni kedi kam thok kam syukur te ha ni bro ngi ki kristan ngi tip ni kedi kam thok kam syukur haba phim man undon kam te ban shim ka pisa ro thep se ka iga ba phim man mati ingat tengah ngau tang kata kabaki haba ngilong kum kita ngi kwa ban long kum kinang nong ngelam kedi kamram ku jongi kumnu ban hikai ro kedi kamram jungi kumnu ban sngap ro yekiwe yeki baki ai ki jumut yeki tengah ngau tang itahi Hakajing kon ke gajing sngo bakajing gajong pi yaki wei pat ki kertong niki wei ki parti ya kani ko listening constituency ya karukom ya gajong ki rukom yang gajong ki pi kumno tharai pidon ban ong tharai wa shan ngam dan ipi ban ong ita ki parti te ande yaki kertong ngam don ban ong trai wa parti ke lajet te kemur ke ladi ba kambiang hi mo nak parti jongki te ladi ba kambiang hi ban jet te kala syong hi parti jongki ban ngali tukulare ki tengam la tingas ngam dan i ban ong ki ki nong ile ko jong para bangi ban ile akni ka MDC ding syong ba trai tang ko wi ngadon ban ong ba trai ngi lapan kre la ka jong kor komya ngi lapan kre la ka jong kor komya e kiru ki don la ka jong nong rem ri ngaru ka don ka jong nong rem baro hi ka don ka jong nong rem ri ka bakongsan hi ka syong pai ba ayu don ban ong ayu don ban rai teba edi khendiat ka pokong san ka bangi ko bantip na pi kum kertong utau balami shakmat bani khoni kana election ba badani ka jingthu ban shakri pai ba langba ka Khasi Hills Autonomous District Council pi gumno hakini ki khendiat snam lani kini ki snam ki bla ki ba ki snam ki barang jan la banong ya ka rukom man jongga district council hakaliang ka sinshar ka khadar hi gumno lagala biang lot ne idon ki jingtuna trai ban ong kata te ngam ong hi baka biang lut ban ngam ong trai baka duna lut ro namar ba habang yu i ba jingsha ka district council ka di kakta ka council ka ban pej ban khmi ya kariti ka dustur ko jongi ban pej ya khando shap ko jongi kamut ladangi kenya kani kasik schedule ka bangi ngi hap kamut ka badon bor ba ka di district council amba haba pej pan ngai iba bali ka sanjor kibun ki an ki ba kila penmi kibun ki an ki ba kila tre teng kamdon pat kata kaban perking sisa bane kaban yada sisa ya kita kajak dan rio ada bapik pik bang i abakut ki i don bor hi state government ha na ringi pai put usam ro mentah bi put usam la daga deka kasih hil district council kamu try put usam ka khamtip ha ka kasih hil district council hande ba pi bishar ni apa ba penbe district council bingi i dari penbe state government ngam tip shu berteng-teng habang ipej ikani i bakar don bor ka state government ya district council ringas ngau khando shat ka di district council ban pej pi kibun ki ba habang ipej ba try pa ba ruyu iya kata ladangi ong ngilong try khando shat ring nga i hadu patangin dalong try te wat marpo khando ru bangin nusya mangin dala than te kibun ki kata ka jing khangla ibawan la da kadina ka state government ibawan nakanu onoro ikamdon hi kita ka lenti ka ba nakaliang hi ka district council ka don kata ban penkambor bangi dalong try siya ya ka khando sinja dalong try siya marpo khando ay iya idon kam shibun ngam ong ba ka district council ka khamle ye ibun ki an ki la try siya nam ta chai mutyo ngesmo bang idon don kam shu pat ban yetir la pa ba ubit ban ai lem kata ka lenti nga idon don kam shibun i bangin yetir nam ta apo district council nam ta ban shushu ban pen scam shushu ki an ban pen klan shushu ki an jong ka jai mutyo ba edi ki kimat ki ba kongsan ki jong pi kum kertong hakani ka election MDC ka ba menta balara pi yora ka jingjob la ro pai ba o je de pi ba phinlong kum no mi khmat shakai indor bar thawain district council ki kita kiman pi bangi keren yakimat baru hi try ngine phai khamat he agode khndo siap apande pot sam apande ka riti dostur kita ki ba nangit scam baru hi ki phai khamat ya kita te henry ki ba ngang don ban ong
kumbangala keren ngiyu ingi don kam te kini andai balai pat bakita ki anjo district council teng kalong senior tu kalong ka ba teng kadon ka benta ka ba ka district council kamla ban sahami ye kat kum ka state government bale le si yo kadi kata 12A baki ong ke ka ba ka anjong ka state government la ka don kan yap don ka anjong ka district council le si yo kidon kum kita ki ba ko ti bon ba ki ka ba ni hab ban ya thir ba wangi kwa le si ban pen klan shushu ya kita ki ka riti dostur jungi ban pen klan shushu yo put usam mangnyo sha ya to put usam bobiang ri dangi phai menta ladangi ong kat shib bo ong ru menta ladangi kran yo put usam hei ngila da biang put usam kata telis nem kila le idak shalla mudon to put usam bobiang ri ban yada ya ta ka jingrung telep jong kibar jong kibri benda baru kamdan abangin la ban yada sha du kata te kibun ki an ka bangi smo ba ka district council ka hap hi ban pen klan shushu namun tak lu ban yada ya ka jaj menriu jungi teng habangi keren ni keren ya kani ka sik schedule mo ladang ong tip ka smo day ngam tip me ke jing smo junga kala bangala ngan persyam kat bala ban penwandor ni ban tre ni nomor bangi keren na por hajung kurdu kam kurdu jam ndai te menta abaki wan kini ki institute financial institute bubon ini ki bang bawan wan kini ki education institute bubon ba ki bawan na bar ila dangi keren abaka dia ko hakani ka area ka jungi bapai mo ya baki ki wan kidi banyo hi kata trade license kanu kata ka license baki la ban business te ko kadai ngasong dai ten ripat bali pa ngimla man mara ki kon samla jungi ki akam yo jam abi pipet nakin aba pipet ikini kita bun hi iwan bitik institute dari habis tri kam para pok di gibri mana bar sudah pe ikini private bank baru di gibri mana bar sudah dona gibri jungi hi kidi tek tang tu beli tesha kiba abgat bat bun kiba abgat si showroom di gidi kar sudah te mdei bong ngaben handai habang ikren di konsil tang pensiong nong rem ya jong lada pi ong nong haban ben ki ngan ben mele nomor beli ngahap hiban iya choy lagi jong ngan buro mi jong kiwe dengan iya choy jong i ndai ngong lada ka district council ko shimkia aba pi wan pan yak trade license pide kin banong kakam ka jamban thungbat kumno pat ki bro jong hak tu ko area i kumbulong mentala da ngilala tang ka taru trai kumba saupo san pop senya yarap tenam ta kayo kam yo jam ia bengi i menta hi lepi pai kamri ka bang syukran trai ki pai baru yu i kene pai se kum ka thain ri bhoi jung ile batri kam showroom hi batri kam hong hi bon ki dei bana par lada pipet ikni company ki bon mentaru ki bon tri surok ki kam driver ki kam iru bon hi bana bar boleh ngim nang se banyak kali ngim nang se ila da kang i ba ka district council ka perking ikini kim nang kim te tap don kita kondon ngin ai ban le business business ki don kam na ba ki bri jungi pala tang ba ki kam ki jam ki di bendong ki bri jungi ke ata ki jing i jonga isibun ki banglamat banglai tengko ka jing tre kam pai ba ting lada upai ba ibet ya ban ai kini ka kenti ba menta ngan persyangat pala ban mara ta ka hok jong pai ba teba edi khadu hakani kapor ke ba fin ong to ba pidan ban ong ski pai ba hakani kapor kumukurtong to ngai kublei ki pai ba bro te kani khamtami ki pai ba kumsing constituency lani ki bamdi po kumsing constituency ru ki dei bana baru hinde bagi don parlok projor hakani kumsing constituency ngasmo ba to island ko jingkar syan nga bangan long to syakri mar beli ngong kumta ladangi mi lar parti yang akla ibet makna ban mi kum to kurtong lada claim ki pai ba banjit ta kalong ne rai jadi ta kadau haka bakut hi kasyong hu pai ba kasyong hi pai ba ke kita karai jung phi nga dei hi na po sneng nglaju tri shibun ki kam haka imlang salang ngilala ibun ki pai ba le se ki blai i nga ka jing ba ki blai i nga ka jing sniu ndri nga smu ban ong ba ka jing tri kam tingim la la ya kata ka jing duna jong pri ko don ba tinga smu ban ong ba ndom ye thoi ta ki habang idei hi ki khon jong kom sing constituency ke ka ba phila ke ka ba phidon banjit te persyang ban ailem
yang ngi ki khon samla jong kani om sin konferensi ban long pung kita ki syakri nam ta jong phi pai ba sa sin ngapan ke jing karpat i phi pai ba i pai bai lada ki don ki parlok ki jonga lada ki don ki ba najan ki ba najangai ki bahayeng ki basem pai ba hi baro jong om sin konferensi ngim num ye tho ya kono kono jing long brio lada phi ibet yanga lada phi lai long yanga peta ban ai kata ke jing kershan bangan long to syakri jong phi apo ka district council ngasngu to ai lam ke jing syakri ha ke parti UDP ha ke bom Kublai Shibun ba Edi Karbani nginget bau pai ba un pensong nia ki ki mat ki ba fikran ba ki ke jingi kran ka jong de Kublai Shibun ba ngikit bokit ruang ye phi ba ladau pai ba umon ong poi phi sakathong ba pin long kum nom mi kman shaki dorbar Khasi Hills Autonomous District Council Kublai Shibun te katu pai ba ngilapoi sakabakut ha ka jingi kran ba di ba Edi Karbani ukertong jong ka parti UDP na ko umsning constituency ngangit philayo sngo ye kajing ekran badi kimat ki jura ki jong i kum kertong ndrai ka songpat hapi upai ba kabor ka dia phi upai ba hatu phi ibit na mi ban pha shakaying dorbar thau an Khasi Hills Autonomous District Council ban longkum tau nomi khmat na kani ko umsning constituency ko jong phi te ka tu ngila poi bakut ngau shansla no shlong mil ukurwo ka atiar Kublai Shibun Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.